Let's go. Aktor baponam ke Bollywood Salman Khan ulayatu ya kecing ya kendu ke balajan yap hakapor ba usyang hakaling sun hakapa kaling sun ka khnyu katba men jong Sohail Khan bat ka sonakshi senha kidang yo thia lengai wat hapreng ka jingklumar marwei dang shan Salman Khan ulayatu ya kane ka jingjia ka bijirkai ka balajan yap ka ba ulai kendu hakapor ba her kaling sun ka balakta ka jingki wen ka bajur bha hadu sausan minit kata kinong lait nong wan kidang shabab ha ka jingting yakane Salman Khan ulapen mi ha ka puskat jong ha ka YouTube channel jong kun ksiu jong Arman Khan ka dum biryani ka ba ulapen pau ha ka ni ka jingjia kala je ha ka por ba udang le Sri Lanka ki ong ba ki dangwan pai na ka jingalang ai kusnam ka balong ha ka ri Sri Lanka hakapor babaro kidang yarke yakemen bat kensan kaladon ka jingki win hakabanikong kalalong kumba kalong kabum tikena hendrai nangta ka jingsawa kalanang jur bat ka jingki win ru kalanang jur hangta baro kilayas ngabjar ulong nga bat Sohail ngidon hakaju kaling sun bat habang ape jo udang yo thia lengai ka jingki win kalapteng hadu saupusan minit lapen kan mau Salman Khan Salman Khan ulong ba ulateng haba uyoi ya pilot ba ulapej lengo bat ulapej ru yakinong penyaj lingsun harangkat ki jingduwai ulayatu henrei hadin ka 9 minit ki ai baro kilajano bat kilayat bek konta ki breu baro ki basyong hakata kalingsun kilaya syong biang halaki jong ki cekasyong bat kilasdang biang ka jingyar ke yakamen laong Salman Khan hadin bakalingsun kala jai hadin ka 9 minit lapen kut Salman Khan